briew bamla ithuh hakipor kumba shibaje mistak jangka arpho ra arhaja apunriu kila Kawang petrol bomb ya kawai na ki ophis treikam jangka Veterinary kabadan hasnang Mawlangwir Southwest Khas Hills District. Hakatulong kubor balayo lum na po ka office jang superintendent jang kipulit ka Southwest Khas Hills District uba di jerwa MPS ulaong bahakapor kumba shipaw saw kulay mistem na po ka Mawlangwir Police Station kalayo pedang ya ka jingtip ling baka pun syapang ka jingsha Kawang petrol bomb hapalaw jang ka Veterinary Office kabadan hasnang Mawlangwir Southwest Khas Hills District. Marmar hadin balayo pedang ya ka jingtip kipulit na Mawlangwir Police Station kilalet siya katay ka jaka nan long ya kejing tokit haba kila poi sya kejaka kila lap ba kawai ka petrol bomb kala sakut sjrong ka tunum yeng jong ka office henry kat kum kejing pet banya ha ka te kejaka la ong bo am syam la lap ya kanu kejing julor ya ka office kat kum kejing tokit ka bala penlong bat kinong tre jong ka office la yo jing tep ba ka te kejing ja kala ban long ha ka por ka ba shi be james step jong ka arpho arpho arpenriu kabaki briew ke basang marjan kilayo so henry sham lala ban ithuh ni yo i ke briew kibran kti ha kate ke jingja ya ka petrol bomb lalap da kinong tre jang ka office ha ka por kumba khandai sting minstap haba kilawan cha office ben pendap iki kamba ki dei ben tre ong OSP namar kata ya ka e jahar kidang up bat ka jing toket halor ka ni ka jingja kala ya chakmat ban lap ya ki briew ki badan kti